kumno ke jingbam pediang yikitu ki ba pher ha ka dur kadar ka khate no shi tengpor ki ba bun ki jing im ha ka ni kari bat ke ai ka ba lale banyarap te lakam ye ki ba kim ke jingmu jing perkhat kumjo ban khangla ya ki kamsni ki ba pin kala so pudung ya ki breu hapo ka than ste lamini let's say yo kitip be bangi dai ki breu ba hapo India dari kalong bagi maki kim kwa pedang ini ki kwa ban ong bagi ni kim dai ki breu ba hapo India dari di foreigner dapo China na dapo Mongolia na no dari belai ki jongi kim file case da ki dan kum kita ki jing sha leben mar belai la dalai police station teng sha sai lain dan basngap ba diki don ki breu ba keliru pendai banting o beli kiliang kita pidai bandon baik kata jinglong man jinglong ngadi na Meghalaya ngadi na Shillong ko abantip susu ngan yathu ipi kastorkar India par kastorkar jala ki don lagi chong gi banta bakin Peit bakini gi jingcha kimdei banyai ja na koi kapor shui pa ya kepat di samla gi badan coba ka ki bandek bah di jipule ki kam gi di ban stand out na ki do kat di je bener nang ba kita gi je bener ki hikmat saya pun kita tidak samla la ni kita ki repok mat aga jala ga jungi